Havide bat kane kapenta ni don ka jing so khia kaman sem ni wan na kalanti ko jangai hapteng jing jing snu jong surok dan ma kumba pitip hi kane ka banar ka bala bu hang to long ka ka ba penlong yingi kum ki khun samla bangin ya poi ha kane ka chaka ka dau ka long bangi so khia ha ka bide bat ne surok bat ha ka ju ko por ni wan hang ne long kumban ni ai man simi ikong bindas im ibala kloi yala de kum niru kun thei banwan ban sha thangan hang ne nakadau kajing bha jong surok namar kum ba kalong menta utei usurok umdan nongpo umdan sonopur udai usurok uba larim ha le se menta la dan cheki khatsan arfusnam kajing jot rathai jong tu usurok te ngisham jing e ha kalit kawan ke jong hi bat haman lagi snam ngishat don kajing ut kajing nam kajing hi ya ka sarkar nri ka sarkar ka sangap man ya kane I kumba ka le meina ka le papana ya ki ki than ki dong ki jungi ki bastai de nakaliang ka jungi nisngo halade bangilong sisa kum kita ki bomdei ki khun ki bahap apo jong kame kalia ka jing sngo ka jungi isngo ba mentala jan arpho khatsan arphosnam ngi phong ya kaju shi kaju sapti ngangi le se ya kata ki kimi ki kpa ki tip khamba ki le kumno haman la kasnam ki kimi ki kpa ki panthet ye ki sapti ki patalun ye ki khon ki chungki hanrei katba yengi ki pasha katai ka than ka dong ka jungi ni phong da kaju shi kaju ka sapti ka jan katba hadu ba kamlong shu ban phong kala jot kamlong shu bat kam nyam shu hanrei ngi hap ban phong ya kaju shi kaju ban ya compare hai ki por ki paman shwa bat manta ka don ke jing ya pher ka ba palat ka jing bun jung ki kali ka jing kanrei jung ki kali ki bahe ki bayan shikite ki surok ki jingi long kala pelong yengi bangi don kam shisha ban yu surok papa te da ka jing long bat da ka jing le jong ka sarkar ka bakum kane te le se kan poi ka por le se ba nakaliang ka jungi kum ki pat ba nong shnong jong ki than umdan marman bat ki than mathan le se kan sadon ka por ka pa ngi hap wat ban boycott ye ki election ki ban sawan kum ka jong ka MDC MLA kum ta tar lada jia ba ka sarkar hi kam sim khia bat panbet no ya kan ka kam kum ba ini ikong iwan hang ne lada jia ba ka sarkar hi kamla ban panbet ya kata le se kan sapoi ka pakum kata ka por bat ngin ai por ya ka sarkar bakan le no marmari ya kan ka kam bat pandap ya ka jing angnut ka jing ikom ipat ba bat ka jing nut angnut jing ikong bindas ibala phai la ka jing im banwan ban sha thangan hang ne ha additional secretariat te lada jia ba ka sarkar hi kam da le kirki ya kan ka kam ngim ban se ngi hap ban yami surok wat ban khang ye ki school wat ban khang ye ki linti ki singkin wat ban khang ye ki surok ru na banta ka jing bha ka yiniat ka jungi ka dong ka than chate habidi bat kata ka banta ngasngo ban karpat rit ye ki pat ba jong ka dong ka than dan ka jungi bakin ya mi renti ban yawan wat hakmat jong ka ne ka additional secretariat namar ba ladangi duna brew ki kamdan kanu ka jing sngo nakliang ka sarkar te le se kan bha lada ki don ka pakum kata ka jing sngo ba ki paradong ki parthan ki jingi ki niami ranti ban yawan chakane ka jaka banwan ai ka jing kersyan ye ikong bindas kat ba ka sarkar hi kam patla pat ai ka assuran lang ba ka jing tho ba ngila ban yo ya ka sanction jong tu surok nadu na nongpo sedu syamdan bat kumta sedu syapo sanapur nga karpat ye ki para nong shinong ka jong ka umdan bakin yami na laki jong ki yeng kisam ki jong ki banwan ai ka jing kersyan ya ikong bindas bat ha ka ju ko por wat lada kimla ban yawan shaneru bakin ya pan I da kanur kanu ka jing
oppose ka jengki lane ka jeng persya ka jengki hak bi de bat kane ka jeng dawa ka jengi yau de surok nongpo umdan Sonapur Road. Kaba nangkong nagaliang jonga lambat kiniki kun samla jogadong kathan jongka raj umdan nong tulu mathan kibabun giraj kibabun gisnong githau ida nong tei abang ipai nangkong igamat abidei batka agabastang kajingwan syatngan jong ikong bisim hangne akmat jong sekretariat kadai kawei kadauba dausan jogadong kathan kidungina jong raj umdan hi borok kawei Ndrei kumengi I menta hoj ni kumki kun samla ngidon gajing sokia ngidon kata gajing sokia ngidon kata gajing perkan bangba gajing wan syatngan jong ikong bisim hangne apo akmat iwan sekretariat dei kane kadai hi dauba dausan benta gadong kathan dei ngiwan hangne ban ai musim benta jong I na ka benta ka ba I idon ni kata gajing tumu ba usurok umden Sonapur hi udai ban urlong no mardor kata gari gajing tumu jong ikong benda I basyakmat bar kajing syatngan jong iro ka ban kong gari naga bentahi na gadi na katahi ka daw bar kajing yon syatngan ini kumba hoj nagaliang jong lawan hang ne balai kendu bat I ngila persang ban yawat jemur ngila persang ban kren bat I henre iro ila dep kren syai la dep penpau ye ga idon apo kamsim jong I galong ba wat lada nagaliang ga government ka sarkar jela nagampat lang aban ai kanu ga garanti ba kumba itip adu mata ka sanction jong te usurok umden Sonapur adu mata gampat don ga sanction te nagaliang jong I kumba itip mata idon kam mar kumba sila akran bi nomla syu ban ngej nomla syu ban senya ite gajing kular binaga por sya kapor kata gari gawi ga bakamat nomla syu roong ba kinuan mi kita ki kum khantam kum MLA jungi na kata gadong kathan uba la mi khmat uba kipaj ba ai kala penjob uba kipaj ba ai kala jet yu hoj lawan mi kum bingi ki newspaper ki news ki ba adem hoj ngela I dai khmat la jong lawan mi engne lawan ban ai mensim dengi kenturu nagaliang gajung ba ka nagaliang jungi iklemut bong bantang bun su budin no ula dei bandawa mardor na ka sarkar jela ba habire ba unu surok nongpo umden Sonapur baga unu surok umden Sonapur udah benyo na assumption ande bengila persang bani kan dikong bisim ru kadai gatai gajing terang gajing ba kadai gatai ru gajing kwa gajing kun kabdu lane kun mina jong sarkar hak waide ba surok sinong jungi mentala ki khatsan lene khandus ne me de lar ta katau ngi kun samla ki ba hapo kadong ka than jong ka sinong umden tulu ngau ta katau ngi wan hangne da kam sim ba ka kya ba da kam sim ka ba sasun kong apa ngi poe hangne watang we trasnong lane watang we I kun samla lane watang we I ba napo kadong ka than jungi I klemdon ho kadon hi kata ji soram I da iru pentai I bat sibor arbor I sisa ban len lade namta ka bha kamnyat hapo ka dong ka than ka jungi te sai sin nga ku presiden sesemla jong sinong umdan pulun nga kerpat jur dagam sim ka sorit ya bar khoj ki par than ki ba napo ka sinong ka thau ka jungi ki ba hap banyaj langba jong ne surok ki ba napo marngar karpati umwang umdan diwan umkon maulong marman bat cha ki than siang ki than per ngakhot ngawerepi sobha wan I'm sim lam ne kong khnang ba ka ka jing anu jungi kan urlong sisen ka sei khnang ba ka lengba ka jingwan ni phi kan khnyu lane ka pri ya ka skor jong ka sarkar jela Meghalaya jungi